Sa shisien ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. U Blei u leh bha ïa phi, ïa nga, ïa ngi. Ngi dei ki khun ba ïeit jong U Blei. Phi dei ki khun kiba siewspah jong U Blei. To ngin ai ka burom ka jingïaroh sha U Blei. U Blei jong ngi u long ba dei ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh. Nga ai khublei ïeit ïa phi, para bangeit ba ïeit, ki hynmen ki para, ki paralok baroh. Da ka jingïeit ka jong U Jisu, nga ai khublei ïeit ïa phi. Ha ka kyrteng kaba thiang, kaba im, kaba don bor, ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka bynta ha kane ka por ba ngin ïa leit lang, ban ïa pyrkhat, ban puson ïa ka ktien jong U Blei. Ngi donkam ïa ka ktien jong U Blei. Nga ngeit phi ruh phi donkam ïa ka ktien jong U Blei. Te pyllait por khyndiat, nga tip ba phi bun kam. Te sngewbha sngap shah shkor ïa ka ktien jong U Trai ba kan long ka jingkyrkhu ïa baroh. Ka bynta ha kane ka por ba ngin ïa puson ban ïa pyrkhat lang. Namar kine ki por la dep, kiba bun ki long kmie, bun ki long kpa, ki phone sha nga. Ki don hapdeng ka jingsngew lynga mynsiem. Ki don hapdeng jong kata ka jingsngew artatien. Kim don kata ka jingmut kaba skhem kaban shaniah ha U Trai. Dei te ka daw ka long ha kane ka por nga kwah ban shim ïa kane ka bynta ban ai ka jingïasyllok. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ong na ka Jeremiah 17 lynnong, dkhot kaba 7. Ki kyntien kiba ong kumne: Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, naba ka jingshaniah jong u long U Trai. Kane ka dei ka ktien jong U Trai. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka kyrkhu, bad U Blei ruh u jubab, u kyrkhu ïa uta uba shaniah ha u. Um ju eh noh, um ju eh rangli, um ju eh khunswet. Ka ktien jong U Blei ka ong, suk uta uba shaniah ha U Trai. Nga kyntu ïa phi ki long kmie, nga kyntu ïa phi ki long kpa, nga kyntu ïa phi ki kong, ki long kmie kiba sngew khuslai, kiba sngew kurmar jingmut, ka longïing ka longsem, na bynta ki khun ki kti. Phi pan ka jingïarap na U Blei, ba U Blei un ïarap ïa phi. Phin jop ïa ka jingeh ha ka ïing ka sem jong phi. Haba phi pan, pan da kaba ngeit, pan da kaba shaniah, te ka jingsuk ka jong U Blei ka ïoh ban synshar ïa phi. Haba phi pan mynta ka jingïarap na U Blei, ba U Blei un saiñdur ka longïing longsem jong phi, U Blei un kren ïa ki khun jong phi ba kin long ki khun kiba tieng burom ïa U Blei, ban im ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei. Haba phi pan na U Blei, phi tip ne em, ka jingïarap na U Blei, pan da kaba ngeit. Bad pan da kaba ta ka long ba phi, haba nga pan, mut da phi la sngew shaniah, bad phi la shaniah, U Blei un ai ïa phi. Te ta ka jingpan jong phi U Blei un shem sngewbha. Bad haba U Blei u shem sngewbha, ka jingsuk ka jong U Blei ka ïoh ban synshar ïa phi. Bad U Blei u jubab ïa phi ruh. Ki long kpa, haba phi thrang phi sliang ban shakri ïa U Trai. Don ki long kpa ne por dep ki phone sha nga. Ki thrang ki sliang ban shakri ïa U Trai. Phi thrang phi sliang ban shakri ïa U Trai. Ba nyngkong pan na U Trai, ong Trai, plie ki khmat jong nga, plie ki shkor jong nga, plie ki jingmut jingpyrkhat jong nga, plie ka dohnud jong phi, ong wan Mynsiem Bakhuid. Nga pdiang sngewbha ïa me, rung hapoh jong nga, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid wan rung hapoh jong nga, synshar ïa nga, ïalam ïa nga. Namar ka jingshakri jong ïa U Blei, ka jingshakri ïa U Blei ka long lyngba ngi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ynda phi la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phin sngewthuh ïa kata ka jingkordor ka jingshakri Blei. Phin sngewthuh ïa kata ka jingthiang bad kata ka jingtngen, kata ka jingsngewkmen ka jingshakri U Blei. Phin shem ruh ïa kata ka jingïashem bathiang bad U Blei ynda phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phin long ki briew kiba don ki khmat ba kynja mynsiem, kiba don ki shkor ba kynja mynsiem, kiba don ka jingmut kaba kynja mynsiem, kiba don ka dohnud kaba ïeit ïa U Blei, kiba don ka dohnud kaba shisha, kaba ïeit ïa U Blei. Ai ngin long ki briew na ka briew kiba don kata ka dohnud kaba shisha, kaba ïeit ïa U Blei, kaba ïeit ïa U Blei. Ynda phi la don ka dohnud kaba shisha kaba ïeit ïa U Blei, phin shem ïa ka jingshisha. Phin shem ïa ka jingshisha. Hooid, bun ngi ki briew ngi tip ïa ka jingshisha, tang ba ngim shem tynrai ïa ka jingshisha. Jan dei ngi la shem ïa ka jingshisha, ngi da im te ha ka jingshisha ka jong U Trai. Kata, phi ruh kumjuh ki kong, kiba bun kiba sngew khuslai, kiba sngew lynga pisa mynsiem, phi kwah ban ïoh ki khun na U Trai. Phi kwah ban pdiang kita ki khun na U Trai. Haba phi la pan na U Blei, haba phi la pyndem ïa ka jingduwai, haba phi la ïasaid ha khmat jong U Trai, haba ki kjat jong U Jisu la tuid ïa ki ummat jong phi, to ngeit ba une U Jisu u ïohsngew ïa phi. To ngeit ba U Jisu u ïohi ïa phi. To ngeit une U Jisu u tip ïa phi. U tip ïa phi. Te ïoh ha phi ka dohnud kaba shaniah tylli, kaba shaniah lut, bad da kaba sngewskhem ïa lade, ong Trai, nga shaniah ha me. Trai, nga sngewskhem namar me ïohi ïa nga, namar me tip ïa nga. Ngeit, ko kong, ngeit. Ynda phi la shaniah, te kata ka jingsngew lynga jong phi, te kata ka jingsngew khuslai jong phi, te kata ka jingsngew pisa mynsiem jong phi kan duh kan dam noh. Namar balei? Phi la shaniah. Shaniah lut ha U Blei, bad hun ïa kiei kiei ki jingleh jong U Blei. Hun ïa kiei kiei ki jingpynïaid ki jong U Blei. Hun ïa kiei kiei ki jingbuh ryntih jong U Blei. Ïoh ha ngi ka dohnud kawei ka ong, long ka mon jong me Trai ha khyndew kumba ha bneng. To ngin kmen, to ngin leh kmen. Ka mon jong U Blei ka long kaba bha suda, kiba bha suda. Ka mon jong me, A Trai, ki long kiba bha suda. Ynda ngi la shaniah, ka jingsuk jong U Blei ka ïoh ban synshar ïa ngi. Namar ka jingshaniah jong phi ym dei ha u dieng, ym dei ha u lum, ym dei ha u maw, ym dei hangno hangno. Ka jingshaniah jong phi ha U Trai te. Kata ka jingshaniah jong phi ha U Trai. Te kmen, ong long ka mon jong me hangne khyndew kumba ha bneng, ka mon jong me Trai kan long. U Blei un kyrkhu ïa phi, ki para bangeit ba ïeit, ki hynmen, ki paralok baroh. Ngin ïa duwai na ka por kaba mynta. Ngi duwai mynta jong phi ki longkmie, ngi duwai mynta jong phi ki longkpa, ngi duwai mynta jong phi ki kong. To ngin ïa duwai. A Blei jong nga Trai, nga duwai ko Blei na mynta kine ki longkmie kiba don ka jingsngew khuslai mynta ki khun jong ki. Ïarap ïa ki Trai. Isynei lem ïa ki A Blei. Ko Pa ba ïeit, men kren ïa ki khun jong ki. Kin nang ban sheptieng ïa me. Kin long ki khun kiba kohnguh sneng ko Trai. Kin long ki khun kiba nang ban ïeit ïa me ruh kumjuh Trai. Ïarap ïa i longkmie Blei. Kin nang ban aiti ïa me. Blei nga duwai mynta ïa i longkpa. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban ktah ïa ki, pynim ïa ki, pynsngewthuh ïa ki. Kin nang ban shakri ïa me. Trai lyngba kine ki kong A Blei, kiba don ka jingkhuslai jynjar, ka jingsngew lynga pisa mynsiem, ban ïoh ka jubab na me. Ai bor ïa ki ko Trai, kin nang ban sngewthuh ko Trai, nang ban shaniah ha me. Ba ka jingsuk jong me kin shem, ka jingsuk jong me A Blei kan ïoh ban synshar ïa ki. Nga ngeit ko Trai, nga tang kawei ngi hun ko Pa, long ka mon jong me. Ha kane ka khyndew kumba ha bneng, ka mon jong me kan long ko Trai. Blei nga aiti ki por ba dang sah ha ka jingïalam, ka jingpynïaid ba stad jong me. Ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi bad ïa ngi baroh lang jong kane ka por. Na mynta ka burom jong U Blei. Amen.